Ngilalong kibala pengkre menta kakenti ban mi madan biang sasisen pat ban penjur ya kijing eki ya kiba on penasian namar kijing menti bat kijing bijai ya kapor halor kijing dawa ban pentai kamno ya ka ILP hapo ka jilla ya ka ba kilayai dawa menta da katukat nisnam henry ka sarkar NDA bat ka sarkar MDA kim phai kmat ban penyo no ya ka ILP ya ka di ka sur ban penbanano ya ki program jing eki ki bajor hapo ka jilla lapun sngau sya ki pat ba ha ka program ya ki ka bajai jai jong ka kenhun seng balang hapo ka Confederation of Meghalaya Social Organization ni Komsu balai simbenta de kinong ilam ke HNM HYC bat CORP jong ka Riboy District Hanongpo lasaki ya kijing simbenta ka Bashir Rehem de kinong ilam jong kite kiseng gi bakenthup ya ba pateng mersing presiden ke HNM uba don bok harling do nong ilam ke HYC sengkimi usamla Hercules shooting presiden ke HYC Riboy District nolor kiwe kum kiseng balang kibadon hapo jong kesatri jong kumso kumbra penpau na kinong ikran masikmat Loong ba kamdi su kasin kabanengkong lane kamdi su kasin kabaar kabalairu kalak banlong daki posin dengan kremen dengan kuaru basis dan bagane ka ILP kalong ro kasin kabakadu bangin ya keren sia keren hapo ka beliau di trap jungi kaya kani por nakaliang juga na kuaru bankentu kan pam kani ka rikasi ka jongi kamdi tangiu senrang si kentin na kuaru pun kami long ke jing pasat na benta jongpi ki para samla kente ki long kini ki long kepa bat baro ke jing ki ILP kamdi ke tamasa terang la ban onga hang UI haki komen habi dei ba haki YouTube kiwe ki kor kubor ki pini naga press ki on penban bakade ke jing khanglat yang ni bangin le sumha Christmas Nilai semua New Year Henry ngapasat cepi bakani kamdi ke tamasa telang kadi ke tamasa kebangin im si julum hapok ngin im kelut ngin kai kamai kelut ngin yat kelut hapok kari lejong lada ngin pat iyo pediang ya ke ILP na try basisin kesni ngiu ripat ngin jak jelek hapok keduriau jong kiwei pat ki hepai keleng jongi giseng ki badon haka sitri jong ka komso haka negasngi sasisin ngilami biang sasurok ban peni sya ka sarkar Meghalaya bat ka sarkar India halor ka jing dawa jongi ya ka ILP kane sin ka baar ka ba nagleng jongi ki seng ki badon haka sitri jong ka komso ka bagentup ya ka HNM HYC ba ka kop sasisin ngimi biang sasurok ban penpau sya ka sarkar bangi hastit ka jongi ngiladon kam ya ka ILP ganai kesin ka baar ka bangi sule ya ka sit in ka bangi su persya na ka bangi song kelaj mangor ganai ka perpau sa ka sarkar India bangi kum khun samla jongkari Meghalaya ngiladon kam kerki ya ka ILP bat ba ngim kwa ba ganai ka CAA kalong an ha ganai ka ri ka jongi kumta ngi khun samla ki badon ya ka jikit kli na ka benta Kari kabai ya ke jongi nak benta kalawai kaban sawan dai nak kadau nak mensim ka ba senrang imi sakmat habang ipai layoi kumba ilai ki ba kham kam kham jam henry ka jingmi ka jongi pandiang ha surok pandiai ha surok kadai tangkawai kata bangin dawa ya ILP hagane ka state ka jongi ko sarkar India gidawa ba phidai ban aino ya ka ILP hangne apo ka state ka jongi namar dai tang ILP kabala paniada ya ka jaj benriu ka jongi ngila don kam kerki ya ka ILP ngidawa sya ka sarkar Meghalaya bagadai ban peterkam murder ya ka ILP hangne apo state ka jongi namar ngio iba hangi kisi ka pamata ngio iya ka ya kajing syanyon haka khai ka pateng hakikam business hagi nagi non tribal ki bawan nagi waipat ki state lada ngimyo ya ka ILP kamut kari ka jongi kalakut ngiladon haptemir jong kariat kaladai ka parengi bangi ki khun samla ki bai ya kari baka jai benriu ngiladai ben mi sakmat bat ngikar padu ya ki pai ba jong kari Meghalaya bakin kersyan yangi seng ki badon haka sitri jong ka komso hoi
Yoi ya jinga teli baru di sang balang. Wat langi don halaga jong jong kikan hun henry ngio iya kene ka kenti ka pamenta ngidon tanggo we ka thong bat ngio iya ka jinga teli kata bangin dawaya ka ILP naga sarkar India nganges kam ba kat bangin padyo ya ka ILP nganges ba nginom song thai dalelero hadu bangin da job kamdai bangin sule kai ngin surak kai gini ke pelakan ngin surak kai gini ke banar hagi surok henry ngire ban yo ya ka ILP kumbangila dawa nadu ka baslang ngangai skam nani sakmat ngin salang penjur sulsu ka jinga khi lara ka sarkar India kanom skrap ya gane ka jing dawa ka jongi wat la dadai bangin yap na banda ka riba ka jaj ban reu ngire ban ya khun do yap do im hadu bangin da job Islam ka komso Islam kabri uhan yau trap kublai sibun kublai sijar